Ganyo trip Aceh National Movement kawai na kaseng kabapet ya kabha kamiat jong kajat penriu khasi jain tiabat garu kam tam kibriu basyong basa hakitan kaput kabu kajing kerpat che chairman ka Regional Committee West Khasi Hills District uba Paul Lingdo ban kerpat ya u ba umdai banjem tan hakmat ka Sarkar Assam halor kajing penbet ya uput usam hapdeng kini ki ar jilla hendrai dei banyeng kat kum kajing dan kam kajat benriu katai kajing ya kenduk jongki kadai minta kasi ka khat santarik ujilio hashwa banyai kajing penbet hakawat kabaar. So lai ke assurance yangi ba kawai gelong ba kila hakan di katio ka ba les hajing sha kan di katio mentah kila bu ya ka meeting re nak dah kajing ya kendo ikato ni kam jiba kim para member po kabinet kim yalan next week kin yar hang ti po alongpi bani pun baik ya kini kicing don kam bat nak liang ka assurance ka ba Mr. ulong ba wadab ban ya pun baik ya ba snong bat ki CM ki soda nanta nak dis council bat unjuru kuwi ga assurance ka ba wai ki dekot jungi sembalang nak leng jungi ru ya ban tu ba komiti ka jing persang bat ka jing ya persang jong ka Assam government ban muslia ban encourage ban tamput kalau penlong yang kum kinoelam bangi hab ban long ki bopek perman ya chenam ka nget ha ka kam kanum nget than ha di kla media lani ki kla pot kubor an pen kan mawi pi kum ka seng ni lele shubun ha bade bat issue border ka bangil rat ye ki mauput la thang ye ki outpost jung forest jung police bat kum ta terta amba shibun bani thu ipi nale ban puturoi andre nagleng jot sidam kabu yaki issue board usam kum ka primary issue berkata shibun ke ba dese kum ki media kimla bantep andre nagleng jongi nilale nila ai ki jingda bo paka namta ki pre ki jongi andre kam shumkut tangkata solution ka ba permanent solution kala ka ba ngamut banong ba kedai habreng ke jing penbek jong arteli ki state Assam government bat ka negara government bat kado wa ban ong bat kan longru ka warning ya ka state government ba jing persang jong ka Assam government nomor berong ban muslia ban tamput nakaliang jongi kinoilam himla ban shuye shong klikti henrei dakabesha bat kan longru khubor ba kejing persang ban penbita kan wanra sising kesni kejing masa bat ke government Assam tahap ban kitri ya kata pada keju kupor ngambut banong ban keturu ya state government bahkan penkeloi ke bala kam tambe bahkan jiasu kinu kejing jag bususi kumbangi mat ha ki kat ni katukan ni teli ki pausnam meja halangpi para dok persam jingi ha penduk ha ban mat kejing yang kejing sap niam hamukro kita ke kum ki samla jo jak brio kila don ha ki don ju ngilapun bat lese kejing persang jong Assam government bat kejing kensting jong ka dak ban muslia ingi state ki boret aku isi omdei ba un jam jai umdei pun perskap tan ya kejing kwa jung ka Assam government henry udi bundiang halor kinongrem kinongrem ka baskem ka bangilai kran watu kade halor kilan government anumla lagi weipat ban pensisa light ne kalan kadu bat nagleng jungi nglai kran ru ba committee ka di ban khot ya ki makade banyak proportional tak bagi khot ya ramba snong ki sorosnong ki SIM pat kum ta te khnang bangin yo solution ka baskem bat khnang bangin omdu ru ya ka kendo siap ka jongi hoj ha first phase ladon hi ke jing jerwat henry kumangi niong ni angnut ni don kam
solution. Am day issue ban long ka pending solution. Henry de ban weng mordor kita jinge nang baka jag ben rio. Nang bagi paradox nam jungi bisong hangthi apo border kinyo bat im jing song sok jing song shine.